Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization West Jaintia Hills hapoh ka jingïalam u President Samla Pynbiang Rymbai, ha ka jingïadon lang u General Secretary Seng Kmie Bah Wanbun N Dkhar, ki la hiar jurip ïa ka Civil Hospital Ialong bad ïa ka Namdong PHC. Ha kane ka jingjurip la lap ba don shibun ki jingduna khamtam ki nongtrei ïa ki kor naduh ki X-ray, scanning, ultrasound bad kiwei kiwei. Na ka liang u DMHO ka West Jaintia Hills District, u Dr. Ajar, u la ong ba ka jylla ka dang duna bha ïa ki samla kiba pass ha ki laboratory technician. Bad kane ka pynlong ïa ki jaka ai jingsumar ban dkoh ha ki jingtreikam bad bunsien haba donkam ban leh ïa ki test hap ban leit shabar jylla. Na ka liang jong u President ka seng u la pynkynmaw ruh ba bun na ki jaka ai jingsumar naduh ki sub center, PHC, CHC, kim don ïa ki dawai kiba biang ïa ki nongpang. Hynrei tang katto katne ki lah ban pynbiang bad haba kylli ïa kane ka jingeh na ka liang jong u DMHO u la jubab ba ha ka jingshisha ki don bun ki dawai, hynrei lada ki medical officer kiba dei peit ïa ki PHC, CHC kim pan dawai, kumno ka office jong u kan tip ban pynbiang ïa ki. Shuh shuh na ka liang jong ka seng ka la pynpaw ruh ïa ka jingslem ban plie ïa ka Maternity and Children Hospital Panaliar Jowai. Na ka liang u DMHO u la ong ba ka sorkar ka la dep ban sanction ïa ki post ha katei ka hospital, hynrei ki doktor pat ki dang duna, dei halor kane ka nongrim ka jingplie ïa katei ka hospital ka slem. Ha ka jingjurip jong ka seng ïa ka Namdong PHC la lap ba don tang iwei i doktor Ayush bad hynriew ngut ki nurse. Bad kaba pynlyngngoh ïa ka seng ka long ba ïa kane ka PHC shen yn sa kyntiew kyrdan noh sha ka CHC hapdeng jong shibun ki jingduna, bad kane ka lah ban long tang ka jingpynbieit paidbah namar ba la jan ka election. Ka seng ka la bynrap ba ka sorkar ka la dei ban shim ïa ka sienjam ka ban pynjanai ïa ki jaka ai jingsumar khnang ba ki paidbah ki bym kot bor ban leit sha ka hospital shimet kin ïoh jingïarap na ki hospital sorkar. Halor ka jingïakynduh jong ngi mynnin na ka liang ka seng bad u DHMO, ngi la ïoh ruh ban ïakren shaphang ka MCH bad ngi la buh ruh ka jingkyrpad ha khmat jong u ba sngewbha ban ïa wad ki lad ki lynti ban pynkloi ban plie noh ïa katei ka MCH kaba don ha Civil Hospital Jowai barim. Namar kumba ka jingpeit jong ngi, ki building hi ki la dep complete. Sa kawei ruh ngi la ïakren bad u, ngi la ong ba na ka por sha ka por ngi lap kum ha Civil Hospital Ialong. Bunsien haba ngi leit jurip hangto ngi i ba don ki briew kiba pun khun, kiba pang bishitom hap kiba pli ban thiah sha ki lynti ki syngkeiñ sha corridor jong hospital. Bad katno ka jingsangsot bad ka jingkhapngiah katei ka Civil Hospital namar ba haba ngi peit hi na ki sngi sha ki sngi ka jingwan shim dawai ki briew hangto ka la long kaba la khapngiah bad kumta ngi buh ruh ka jingkyrpad ba ïa ka sorkar ba kan ha ka jaka ba kan upgrade ïa kine kiba kum ïa kane ka PHC ka la dei shuwa ban wad lad wad lynti ban plie ïa kum kitei ki hospital. Ngi kren khnang ba kan ym long shuh ka jingkhapngiah ïa ka Civil Hospital Ialong. Seng HITO, mynta ka sngi ngi la wan ban leit jurip ïa kane ka PHC kaba don hangne ka shnong Namdong. Namar ba na ka por sha ka por hi ngi ïoh ki jingcomplain na ki paidbah ba ki don bun ki jingduna. Hadien ba ngi la hiar mynta ka sngi shane ngi la ïohi da ki jong ki khmat bad ngi la sakhi ruh ba ki don shisha kita ki jingduna bad ka long ka jingeh ïa u paidbah. Bad khamtam haba ngi la tip ba ka don ka jingthmu na u Myntri Sorkar ban upgrade ïa kane ka PHC sha ka CHC. Te ngi na ka liang ka seng haba ngi peit ïa ka jingtreikam jong kane ka PHC mynta kam ïahap satia tang ha ka bam PHC ruh namar ba naduh ki nongtrei haduh ki dawai bad ki jingdonkam kumta ter ter ki long kiba ym pat ïahap bad ka long shisha kaba i pangnud ban peit sha kine ki thaiñ ba kiba khmih ban ïoh jingkoit lyngba kane ka jaka sumar hangne. Te ngi na ka liang ka seng hi ngin sa dang ïaid bud dien bad ngin sa ïakynduh ruh ïa kiba dei khmih ïa ka koit ka khiah ban pyntip sha ki bad ban wad ki lad ki lynti bad dawa ruh na ki ban pynbiang ïa ki jaka sumar khamtam kiba don sha ki thaiñ nongkyndong kiba bunsien hi kiba shaniah ha kine ki jaka sumar kum kine. Te ngi khmih lynti ba kane ka jingwan jong ngi hangne khnang ka jingwan jong ngi hangne mynta ka sngi kan long kaba ngi i shai da la jong ki khmat ba khnang ba ngin lah ban wad ki lad ki lynti kumno ban pynbiang bad ban ïarap ïa ki briew kiba don ha ka thaiñ. Kum shi bynta jong ka jingjurip jong ka seng jong ngi naduh mynnin ka sngi, ngi la hiar jurip ïa ka Civil Hospital kaba don hangtei hapoh shnong Ïalong, Civil Hospital Jowai. Ngi la lap hangto, hangto ki don shibun ki jingduna, naduh ki dawai dashin, ki nongtrei, bad kiwei kiwei ki jingduna. Te hadien ba ngi la ïakynduh, ïoh lad ban ïakren bad i medical officer bad i in charge jong ka Jowai Civil Hospital, i la pynsngew ha ngi ïa ka jingeh jong katei ka hospital. Bad ngi lap ruh, ngi shem ruh ba ka jingeh hi hapoh ki jaka jingsumar jong sorkar, ym dei tang ha kine ki West Jaintia Hills. Ngi la lap, ngi sakhi ba ha kylleng ki jaka jong ka thaiñ Khasi Jaintia.